wei ka long kami ka badan ha Pdiang ke jing jan ka kong Albina Marbanyang na ka shnong sat sning Riew district menta ka sin kala dab da ko mat jingkaman hadien maklayo Pdiang ya ka wei ka Ïing ka Thymmai bat ka bapaka ka balatay lingba ka jing ka shan jong ka all primary school teachers association APST ringkat ka jing lang ki nohi kai la kalen ka rikhasi bat jantia ka ne ka jing jingaram ka longru kum ka dang ban rakhi ya ka jing dap chispa ni punro snam ka lingko sniyam Reverend L Thomas John uba latip kum ukpa ka tho ka tar bat kum juru ka jing dap chispa prapulai snam ka jing don ki school lower primary ha ka rikhasi bat jantia kokong Albina kabadan sangut ki khon kala hapeng ka jing hadin ka jing kla no jong pa jong ka Ïing bat ka long ka kami ka bahab antre shitam ban pendap ya ka Ïing ka sam bat ban kershan ru ya ka jing puli jong ki khon ya ka te ka Ïing Thymmai lai ti pai ba menta ka sngi bat la on ya ka ribbon da uba FC Shulai General Secretary ka APSTA ka jingdan lang President ka Seng Babu Tony Ford War Vice President Babu Didi Karlingdo kinong yalam shnong ki pastor mat ki padpa ka jingtay yakate ka Ïing ka kon hado Riew laki bat la penbyang ru da ki tiar jingdan kam ha Ïing kum ki jingthia ki shuki ki mien ban ki weide ki tiar na lor kata lai ru artali ki sniang ban kershan ya ka jingim jangate ka long kami bat ka sam Shua bangan kap yang ni ribbon haga kerteng ka jong ublay pau ublay kun bat ublay mensin bakut ublay ubangi ublay ubangi shania bat ublay batip bat basya skor ya kai ka pamangi ki bangit ni pan haka kerteng ka jong barabangan kap yang ni ribbon ban IT sya ikong kumalaong mene bayaw shabi ngin sa ay la shibit bat kadan ru ka jing ay ka ban pensa jing kenmau la shibit ha ka open session ka jong kong ambalaong iping ay kublay nakabanta jong pi media ki balas kwa ban sim ya kani ka interview ni ka jing pensngo ka ba pi kwa bangin pensngo lingba jong pi sya kitu barok khat ki ba pe ka jing ye dei bat kani ka jing te ge jong ya kani ka Ïing ka bangi ong ka charity home ka jing sedang kalong ba hadin bangi ladep ban rakhi ka Thomas Jun aga khanri trik jong September 2020 hapo sora te ngila no ya ka contribution ka ba bun ba hang tu te ka sulong no ba hadin be ngila dep no itu ki senyang ki jongi ka sukut no tangkum ta te ka CEC ka balong ha u Desember 2020 i presiden jongi balong iba Tony ilawan ra ya kani ka isu kabangin dia perkhat sani bah ya kani ka kamno senyang ka jongi bat hakta ka por i ong ba ngin pendu no ya kani ka jingno pisah ka jongi ka ba sulong len ba teng teng daladep ai kamdan kata ka city ban penpau tang ka jing sngongu ya ka session ka jongi ka sukut tang ka tu ka sngi ka ba ai te lawan ra pat da ka wei ka jing ai jingmut ba haka jaka jong kani yin chna no da ka Ïing ka baduk bat habang isyong perkhat aga CEC ka bakum kata kapor kapasat igi jingmut jing perkhat ki jongi kalong ka ba aduk kata-kata kumno ka ngin la ban shna ya kani ka Ïing ka baduk ndrei ka team executive jongi kade ka team ka ba ya ai jingmut ka ba ya selok bat ka ba ya te bat da ka wei ka jingmut ru ngi le ya poi batong in ya manjur ya kata ka jing ai jingmut jong i presiden jongi
bante no de Ïing ka baduk bat hadir nang tuan dengan lesong ke komiti ngila constitute ya ka Thomas John Memorial Celebration Committee ka baman usnem ngi penkala ya ka bada kata kapur namar ba ngila dep rai min shua ka executive ba next kanwan sya ka sning tika rai ka jongiru kalong bangin wat bangin pelong ya ka Thomas John ngin snaru ka Ïing ka baduk haka jaka haka ba ka ni ka Thomas John kan lek bat kata mentau snem kawan shani chapo ko sning Tuni kong ngaso ban ay ngu play day ngas ba ngas ngo da kacing ngapan pau da kacing sengu ya keseng abstaru namar bade keseng absta kabala ban ay kat kane ka Ïing nga ka Riew Kynthei ka baduk ka basu Kade ka jistres tom jong ka unit sning ka balawan wat sya lala kishnong itu ndai ka lalit bun jakan ndai kimshem layo ka bakut ngayo mga ndai kade ka jing ha ka jong blay ken ba long bau isin yang mo ka baduk basuk ba masayo mga kay Mano Kristian ni pun kamu nga Krisyan undon nong Krisyan mga hinga tres tom il jong kikon ban basa ban pha school te kikon nga don saungut kikon Kynthei arnut shinrang arnut